Ba Vincent H. Pala, President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC, bat umintri barim ke Sorkar India, ulapha ke khubor sngolem syaka yeng kesem jong ba Didi Lapang, ubala klat no ha ke khat ar tarik unailor ha Bethany Hospital Shillong. Ha ke khubor sngolem uba Vincent ulaong, nga sngo si kthang ban yo sngo ye ke jing klat no jong ba Didi Lapang ulong kenyi bat unong yelam jong ke Meghalaya hakini kisnem balala. Ulalong uri urang ba ubala sandur bat betin lenti ya ke jing roy bat jing kiu irat ke seng kongres ha Meghalaya. Ke jing start ke jing shampang bat ke mati jong u kin yai ne bat in yai perto de ki paj ba ke Meghalaya ha kisnem bat kipor banwan. Ulo ongru ke jing klat no jong ni urang ba ubala long nong betin lenti ya u shimet kalong ke jing do ka bakraw ya nga bade ke jela hi bro ka wei. Da ka mensi mesngau kia nga penpau ke jing sngo lem ya kini ke jing do jing ki bahai ngasem ya ukpa bat ulong kini badap renyeng ai ba ka mensim jong u kan syong thaj ha jing suk ha hima beneng.